Kakhun Nyautrap National Awakening Movement Knam hakajan mir arpulai tarik yayong kelaya kendu yau Chief Secretary Dr. Shakil P. Ahmed halor kajing thungkam berwengkam kat bamon yakinong tray daily wages ni kinong tray belasngi haka Secretariat Administration Department SAD. Habakran Shakilat Pathai Kubor Working President Jongka Knam ba Thomas Pasa ulayathu. Ka SAD kadan amduna shis palai phongut kinong tray kibalasiu tulop man lau benai. Handrai ula ongpan karukom thongkam mikini kinong tray kalalong kaba ithamula namar kaladan ka jing thongkam kat bamon bat la wengkam ru kat bamon nalor kata ula ong katkum ka jinglum jingtep lengba ki RTI yaki kerteng jo kinong tray daily wages bun ki kala na wei benai sha wei pan bat ula ong bakani ka pen bakadan ka jingbam yat bek karukom thongkam jong ka SAD Shu uloong kidan ki kerteng hau serial number iwei hadu shipau pat kidei ki bala tray slam hakakam henry hadin hau benai September arhajar arpusan kini ki shipau ngut ki klem syak khot shu ban tray bat uloong ba hakajing war benia jongki kadaw kajing bam syak khot jongki kadei bakini ki shipau ngut kidan benta hakajing ki kabala long hamadan malki hakapor ba ki syak wengkang. Kita mentang sini lah ayo banyak kenduk ya CS ni lah sima poin makan ni sini swangi ai kubulai CS ba tang hadian arlai sini lah pak dengan office jongi kata ka por baka tarik mengini kenduk tentang sing lai kenduk baka ni kaji kenduk i kadai halor ka rukom thungkam tungjam hang tia po SADN ka baki ong ka Secretariat Administrative Department nazaran but nakaleng jongi hi kani kamdei ka bang issue wan ya kenduk kum tu rena kalian ngajongi la don san rub nai bangila file ki RTI ki besibun ba haka legal department bat lada kita mau lomba kilat patai kobor ngila cukran sepang kani ba nak kalian ka department ka don kajing persyang ban buri ya ke information ki bangingi ki kwa kena kementak kajing khut kajing suwa ka kom thungkam ki apa SDN bat hadin pada ngila file no daka first appellate complaint sya first appellate authority bat ni lai kenduri i bat hadin ka kajing simkhia ka jongi na kala ka SCDN kala ai ngi information ki ba ni lai pat to kani ka mat kade ke kani kade saphang ka kom thungkang sungjang hakko ka SCDN yakini ki daily wages employee larngi sim kat tum ki RTI information ki bangila ka SCDN ka don average sispa lai phowut kita ki daily wages ki batrai ki ba ka SCDN ka siutulop man lau benai larang isim pada ya karukom thumkam ki pada ngai kalong kaba kham thomula kaba nungkom ya kini ki daily wages la shukhat kat bamon be kat bamon ma don teng ki la khat ki bantri lai banai nang ta pada si banai la be no la khat beng sau banai ar banai la be no kalong umta te nakalian ka jongi ni la file kini ka RTI bangil apan dia kata ka kerteng jongki nong tray daily wages ki ba ka SADE accounts ka siu tulak man lau bunai la sipo bunai manta but habangi wa dikini giles ngi manu bunai ki don kerteng ki ba sispa lai khunda sispa sau po sispa ar punyo manu bunai ka change kedet mo tengi pe kini kerteng boro kini ki ber kerteng apo ka au bunai ai nuksano jong bunai April arja apusan hau bunai Mei ki don June ki don Julai kim don shu te hau August ki don biang tengi kalong ka bam yai renti kani garu kam thungkam ka chongki bat na kalian ka chongi ni labru ba ha u nai November arja alpusan kadon ka jing hier sendet kini ki dokterai darangi pe ya katuka jing siu tulop jong ka accounts ya kini ka list siu tulop te hadin kata pada ngi iba hau bena Januari pada kalakiu biang mo kila poi biang seki sispa tam namar hau bena November ka poi setan ki sapu ar sapu laingut kunta te ngi song thu ba la hier na kai ka daw ko mong ki ong ba le si karong kata ka financial constraint jo department dongin sim ya kata but hendai ngi kala nang kiu pada kila nang bun biang kini ki bateri daily wages te na kalian ngajongi pada habang ila study ni apa ya kini ate ngilap ka wi ba so pelawa ba ki don ki kerteng ki ba la tho le si hau serial number ba iwei hadu arpo ki don si phau muri ki bala tare namar ba ki don hau serial number iwei hadu si phau ngi mut ngi so tho ba ki de ki bala islam kai bela gila senior hi kata ka rukom trikam ko joki nama ka kerteng ka joki kam don hau serial number si spa ar phau ni si spa lai phau pi te
habang ipada yakini kisipawut pada klaim dan syu bakhat hadin jong nomor aja har opsan nomor bali hadin ka jingwat bnia ka jong ngilap bakini kini kini juris pawut ki ba song ban agitate ak madan malki habang isya awen kam kidon tak khdian mut tingawat yawat bnia kini ngilap persyang babat wat information te ni kat tu kat ne naki kidai kita ki bayaki ban kadawi ke baka nakaliang ke department ka khan khot syu iki kadai ba balai pia ki persyaya ke sarkar balai pili syong hati maran malki tengok ngau ita idau ibi long bambia the constitution jong ri India ka ai bor ya bro we no song jong ri India ba un yaki da ba charjar ma kam kono ko jing penmen sa ko jing pentut nei kini suri syong ti modal malki ban pen stiu ta jing e ko jong ki ba ngila tari kat tas nem so bhase mo khat no ingi mar kila kesana ka yeng kaseng bajong ki da kaneka kam ka bigla tari la bun sem tengok ong itai ground si i di imdi ground i balong iba biak handi ka di ka ground ba fin kaput yakin lu ki buri ki ba yakun persya ni kan persya sarkar dara kan ngom ni kamut wei no trai jong sarkar no so shnong jong ka jilla ka jongi hato kim dan hok shu ban kru persya yang sarkar le ban kedau ki jing duna jong sarkar nada kan ngom ta bot kan ga jing sin char ka ga jing sin char don bor kam de shu ka jing char pai ba tena kalian ga jongi ya kan ga wi ga man ila pun snu wi chief ka pa pa de ni yang i ni ka lembak ni RCI ke bangi yo lum kini ki daily wages ni kan ma kan i pa don lai rukom ka jing thum kam gi daily wages ang de ka wai ka rukom na kalian jong nazir ukhat kat gi maman wat wan chu la shai ma pi khat no ki wei pa de ta ka jing ha ka bor jong nazir ka bangi su thu mangi ma kan ka wei pa de ka rukom thum kam ni ki daily wages ki le kam no ki pelong da ki exam ko bangi tip mangi hau arjar khalai ka sarkar jilla maka SADN kalau penmi advertisement ban khat ye kini ki pion bantrai on a daily wages karukom ban apply kini kam ro pihak thep ke terus jalan pihak tho ke written test pihak tho attend ke personal interview how apply ke state reservation policy pihak le ke police verification tangi pe kini ki step given fill up ban recruit ya ki beri ki ban trai on a regular basis kam ni so casual basis te tengah i ya ki pada la thum kum ki daily wages ini lagi pe pada ke advertisement bami do sarkar kada advertisement kami ba ban thum kam ki kum ki daily wages on la thum ka pada ki thum ki pada kum ki contractual pada kalau percaya ke advertisement ni ba ka dor bi sewi ki le si ka duna ba te ngai ba kini ki rukam thum kam ka ba ya pher te i ba bi baru aru de kita daily wages i ba bi khalam kono ko exam khalam kono ka interview ta ka jing mon jong wei bure la ban khat la ban be but you wei ba de hap tho ta exam baru ngom kan ni kam ya hap ya ka ju ajan kam mo tin kalian kan ni halong kan ni la pentip cai CS ban kawai ka bang ila pentip cai kedar ya i chief secretary ba ki don ki bure ki bang ila yo kerteng ki badai ki NOK next of kin lani kita ki bahaying bahasam jong ki katu kan ne ngimpat jer kerteng mana ki batrai hang ni ki ba syak tungkam ku daily wages bat ki bam ju syaweng menuru ki continue bai te kan ni ong ka dai kata ka bangi persyang man lap dengan jungi bakan nepotism ka jing tungkam da ka ba pi so kwa ban khot tangi ki bahaying bahasam lo jong dan kalian lo jongi hi kawai ka benta ka bangi la kerpa di chief secretary yang ba pet na kalian jongi ngidi bandan kita ki bri ki badan kata jisulan ka jisu sene ya ki para bre ong balada ya kini ki bri ki bla tri la shipus nem tam haka jaka ba pin confer ya ki RCW ka tu ka RCW regular casual workers scheme 1996 ki syabe ban pi hajka pin RCW ki syabe ban te ong kata kali si kalau injustice kini ba ngira ong ba ka na kalian ka office jung CS so kerpa ba ngin dan hok ban ke kini ya ka piang ja jong no maka kumgi para bure kumgi star kam dei hok da bagi ya kini piang ja jong no teng ong balada ka sarga ka sim ne ya ka piang kini ka piang ja nei wei ai no highway ka tar bakala oi
la kidon extra plan je ai no sei we ru ni persya ya ta te fin kini ni we ai no sei we te kan ni ong ka kam long ka bai ha bat na kalian jong ing ong ban pen bai ya kini kan tam ya bang i ban kalian juga na kat mu RTI bilang kidon hak SCDN kidon rapui kligi post pier di balai sanction post chokidar arun mali cleaner khanyo super san hak SCDE establishment bar kidon ki post ki balai LDA sispa life nyo typist sispa phukra stenographer grade 2 life grade 3 khatnyo but driver khatway tingong kini ki post ki su thli yang ne ka department kan ni ka ka RTI bilam tingong bakat kan ni ka kurdo kam kur jam jung samla dong ba so ba ban fill up na kini ki post ki bakalai kan bakan long jing mentoi ya ki kon samla ka jongi ki ba kuat banyak kami jam. Dia nak kalian kejongi sotonat bah nak kalian kejongi chief secretary galau positif bah yang bah insapek punya bah kini baru. But yang rubah ihap up yang secretary jongka SAD bah inwan nama itu nak election duty mentah inwan dia siadu mai mi ki tayo bandungkau. Dan lawan mu SAD kalian jong secretary ru dia kaba ngila ikendu ngila thok city lo kani. Tekan dan kajing sim kya nak kalian office jong CS bat nak kalian jong ini tengah jikremen ni bat kini ki rukam formal hak CDN kindang kinja kindu no bat nak kalian jong ini kawai di bangila ada berai ba aku mengilak kerana dungkong ba ngin sedang bat tungkut ya kini ki jing tungkam ki ba long persya ya ka sinsar khadar ne ki bam khoi hak CDN bat kini ki RTI filing jong kidang ya mentaru ngin hap antrak ki kita ki buri ki ba yo kam nomor baki itu kilo hek long hai ban ke tai pada ki beli baduk nomor baki itu kilo hek long hai syabe no akam pada tengi kermen pakoi tambaka nak kalian office jong isi judge kati insip kai kini tunggu era pular ini